Ba ïeit kiba bun na kane ka shnong Tongkrung bad ki riew rangbah hangne. Ym dei shuh ki briew kiba phylla lane kiba ngam ïaithuh. Naduh ki rangbah shnong, naduh ki riew rangbah, ki samla kynthei shynrang, ki dei kiba ngi la ju ïatrei ryngkat ryngkat. Ka pynkmen ïa ka mynsiem ka jong nga haduh katta katta. Hashwa ban poi ha kane ka shnong Pongkong, nga la ïakynduh ïa ki riew rangbah. Nga la ïakynduh ïa ki riew rangbah ha kaba ngim pat ju ïatrei lang mynshuwa. Ngi ïadon ha la ki jong ki jong ki sem, ngi ïadon ha la ki jong ki jong ki party, bad ngi don ha la ki jong ki jong kita ki rukom pyrkhat ki jong ngi. Hynrei katno ka pynkmen ïa ka mynsiem ka jong nga, tang shu poi hangtei hapoh jingkieng Umlongmar, nga la ïohi ïa ki jong ki paralok kiba don lang ha kajuh ka jingmut ba kin ïadon ryngkat ha kane ka jingïalang mynta, bad ban kloi ban ïasnoh kti lang ha kane ka jingïakhun jong ka party kaba don ïa ka daw bha daw san na ka bynta ka ri ba ïeit bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga ngeit skhem ba kiwei pat ki samla rangbah, ki riew rangbah, kumba nga ong ba katkum ka jingïaid jong ka por, ngin hap ban kylla. Ngin hap ban kylla. Ka don ka jingong lehse kin ong utai te nawei shawei, utai nawei shawei. Em, ngin hap ban peit. Ngin hap ban bishar. Ha ka por samla ngi im kum ki samla. Ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong kum ki samla. Ngim lah ban sah hajuh. Ngim lah ban pynksan balei ba ngin hap ban phet nawei shawei. Lada nga dei u briew uba la kyrni ha ka kiad, lada nga la kyrni ha kiei kiei ki jingmlien kiba sniew, hato ngan shong sah hajuh? Lada nga sngewthuh ba kata kan pynïap ïa ka met bad ka mynsiem ka jong nga, ngan hap ban khie joit, ban ïeng, ban kyndit bynriew bad ban long pat uwei u jingthaw. Ka dei kata. Lada nga neh hajuh, kaei kaban jia? Lada ki rukom pyrkhat ki jong ngi ki sah kumjuh, kaei kaban jia? Ha kine ki bnai bad ki snem, kane ka dong Mawsynram ka jong ngi, ha kaba ngi la ïasnoh kti lang da kiba bun ki riew rangbah ban ïaleh ban ïakhun ïa kiwei pat ki bor kiba la mut ban thombor ïa kata ka hok ka jong ngi. Katno nga kmen ka mynsiem ba ngin ïohi ba ngi la ïoh ïa kata ka support na kane ka shnong Pongkong bad na ka thaiñ Sawsymper. Bah Hiam bad ka Dorbar Shnong Mawsynram ngi don ryngkat bad phi. Na la u Bah Sawshnong kin pyntip da ki shithi ki support ïa Bah Hiam bad ka Dorbar Shnong, ngi ruh ngi don bad phi, ngin kyrshan. Ki shnong kiba marjan, ki seng bhalang kiba bun ki la phah ïa kita ki shithi, bad ym dei tang ki shithi, ki la wan ban ïakyrshan, ban ïakyrshan radbah, ban ïadon ryngkat bad ngi ha kum kita ki jingïaleh. Katno ka mynsiem ka shngaiñ ban ïohi ba ngi don kum ïa kata ka mynsiem ban ïakit bad ban ïatrei lang. Namar ngi dei kata ka jaitbynriew kaba shipyllok, kaba ym dei da lei lei ba ngi ïa pait, ba ngin ïa pait. Ngi lah ban don ha la ki jong ki jong ki sem, ha la ki jong ki jong ki party. Hynrei haba ka por ka dawa, ka long kumba lehse ngi don la ka jong ka jong, hynrei lada ngi don uta uwei u common enemy, u common enemy, lane u nongshun jong ka jaitbynriew, bad ba ka jaitbynriew ka don hapdeng jong ka jingma, kane ka dei ka dak kaba ngin hap ban klet ïa kata ka malade. Ngin hap ban klet ïa kita ki jingmyntoi shimet. Ngin hap ban mih shakhmat ban ïasnoh kti lang. Ka dei kata kaba ngi donkam kum ka jaitbynriew, ïa ka jingïatylli, ïa ka jingïatylli. Ar snem mynshuwa nga la thoh, katba nga dang shong ha skul, nga thoh ïa kawei ka jingthoh. Namar nga la ïohi ïa kata ka jingbym ïatylli jong ka jaitbynriew, nga la shim u khulom bad ka kopi ba ngan thoh. Kaei kane kaba ki ong ba ka jingïatylli jong u Khasi kan dei kaba wai noh ka pyrthei? Ani ka la ktah haduh katta katta ïa ka mynsiem. Kaba mut ba kata ka jingïatylli jong ka jaitbynriew ka jong ngi ka long impossible. Ka bym lah ban long. Bad ki don kita ki nongsabut, ki nongsakai, kita ki nongber ïa kata ka bih ban ong ba ka jaitbynriew ka jong ngi hana kan ym lah ban ïatylli. Balei ba ki briew la jong kin ong kumta ïa la ka ri? Ha ka jaka ba ngin kyrsiew bad ba ngin pynsngewthuh ïa la ka jong ka jaitbynriew ba ïeit, ba ngi donkam ïa kata ka jingïatylli ka jong ngi. Hynrei pynban ngi kren da kita ki ktien ba ong ba, oh, ka VPP, lada ka ïeng ban kyrsiew, lada ka ïeng ban pynkylla katkum ka motto ka jong ka, ban pynim pat, ban pynbha pat, ban pynkylla dur, ki ong yn ym lah. Ki ong yn ym lah. Hynrei nga ong, kaei ka bym lah, lada kum ka jaitbynriew ngin ïeng ban ïatylli. Ka jaitbynriew kaba mynta ha kine ki por nga sngewthuh ba ha ki jingïaleh ki jong ngi, lada don ki nongïalam, tang ba san hynriew ngut lane 10 ngut, kiwei kin shu thiah thai. Bad kin shu peit kai kin leh aïu kine ki san hynriew ngut lane ki nongïalam kiba khmat. Ka pynpang ïa ka mynsiem haduh katta katta. Ka pynpang ïa ka mynsiem. Hynrei nga ngeit shisha ba nangne shakhmat yn ym dei ban don shuh tang ki shynrang. Hynrei ngi dei ban dei ruh kita ki rangbah. Ki rangbah ki rang ïada. Haba ngi ïohi ba ka don kata ka umsaw kaba mut ban wan ban thom ïa kane ka ri ka jong ngi, ban pynkylla dur ïa kata ka synshar khadar, ban pynsniew dur ïa kata ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Kum ki rangbah kiba don ïa kata ka jingkyrkhu kaba shisha ban wanrah ïa kata ka jingsynshar kaban ai jingkyrmen pat sa shisien na ka bynta kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. To seh ngin ïa kyndit bynriew noh. Ngin ym ïa sakiaw, ngin ym ïa tan iwei ïa iwei. O katno kaba sngewtynnat haba ngi ïa kynduh paralok harung haneng. Ïa ngin ïa rung dih sha noh. Ïa ngin ïathuh khana ïa kane katai. Hynrei ka dei ka por kumba nga ong, ka dei ka por kaba ngin hap ban ïa pyrkhat bha mynta. Ba ngin kyndit bynriew. To ngin ïa ïehnoh shuwa ïa kita ki malade, ïa kita ki jingsngew shimet kiba bun jait. Kine kiba teh ïa ngi ba ngin mih shakhmat.